parlok hakawa nyngkong sokanengo ayo belai hakawa sai sien pat ula panesiam yang ya phi pat komjor ngi pai pai tega boram ka chingo nyngkong ya shu belai shapi ki pai ba bat kumba bro pitep ba nadu ka ba mapi bat mangi ngela stang ya kene kam ngela sham shibon ba ya ki chingsham jungi para kasi jungi ya ki jingja ki balai phojaj bat le se ya ka ba ki wei pat ki chai pen rio ki pa ngim tep la ki ja ne kim ja ya ki hari ki wan ja pat ki para kasi jungi te wat apreng ta ki jingja ki pa phla ngenang mut bo onom don shu hari kadang mi si ba kadang mi por kilanang shyrkhei bat kane ki jinglap ka pa mentali ka de ka wei na preng ki jingja ka ba shyrkhei ha ka ba nadu bangi leit asyiki yang kisam om padon kono ke jing khanglad bat kane ke de sien ka ban kong ka ba ladon ke jing persyaman khanglad yangi ha kane ke yang kisam namar ba